KHUBLEI yapi baro hakani ku video ngan yato yapi ya pejing yato kana Shapang ki Khynnah Jyrngam Haka Shnong Woolpit. Kadai kawai nag Khynnah bapala bat sangok tenat haka jat nriu jangi. Ka Jingjia kalong haki snem katwai spa adu kanar spa. Haka bala saki ya armut ki Khynnah imapan kendit ya Haka Shnong ka Woolpit kepadon hason fok. Namar ba ki don ki kmat baya per na ki wei bat karong jong ka sni jong ki ka Jyrngam. Nang taru ki kren de kektien kepadai kektien bomla bat sung tu bat bomla ban batai. Kini kalawan rak SHIBUN ke jengkren patba bat ke jengkwa ban tip ba ki bakum kini ki briu kimlong setia ki briu balatip jong kini thai. Kini ke Jingjia ke bapala kalajia ke por besencha rus im stepan haka spa senem ke bakat ar. La tho ya kini ke Khynnah da armut kinong tho. William na New York bat Ralph na kokol shawl. Karkum ke jingnya to Khynnah jabi kini ki Khynnah ki badai ki shimen chipara lalap ki marjan kawai ni ki kendong Hashnong kuba ki beriu ki jutep suri badai ni kani ka daung balakot ya kate ke Shnong ka Woolpit pasni jong kita ki Khynnah ka Jyrngam pakai per bana ka ai kuba ki nong Shnong kilei i menjua ki jain ba ki pong ki long ki balashna na ki ksai ba ki nong Shnong timpat itu berketin bagi keren kadai bomdon beskotu kung balong kerukong kinong Shnong kiladuk jengmut berkilapan pau kecingkwa bantip syapang kini ki Khynnah bapela kani kejing pela kana kenti hadin bagi Khynnah kim trek ban bal ai na kejing bam bala ai syaki wat apa deng bagi lakangan Henry hadin abot kila pediang bat bam laki presbin bempat depsyen kat bagi sengi kinang yai kini ki Khynnah kila ya chaparang ban bam ni ki jeng bam baper bat kila do no ya karong sni jonti Henry usin rang ulanang do bor bat ulak lano Henry ke kentai kala im kala nang ban keren ya ketin pareng bat kala itu syakinong Shnong syapang kecaka bakawan kala ong bakawan na kecaka palatip muka St. Martin's Land hak bam don jingshai ke sengi Henry tang kecing syai balong kum haka puar menmit. At barok ki besyong hakatay kacaka, kidon kasni Jyrngam kumba kidon maka baruhan men jaga. Kalabatay kumno ba hakaway kasni, haba kidang sumari kimarat jong kupa jongki, kidalap ya katliu kendaw, haba kilabot ya ka jingring jingruay jong kikinyang, bat kilaya yung bakatay katliu. Kilamino siya kacaka basyay ba, kata ha Woolpit. Balong bacaka baya per bah na Haka Shnong jungki habag kentai kala nang he latip ya ka kum ka Agnes bar kala la ban ya rengkat pati imlang salang jong kari pareng bat hadu bakala ya tho bat wei urang ba baparteng u Richard bar ubadai u opisar jong musim na King Silin kane ka jinglong kurim ka pen i ya ka jingla jong ka pen ya rengkat ha ka jingin ka batamai wat la kala don ha ka jingin ka bapala ha ka ba menshua hadin bakal ada banyak tau, don shu ki Jingtip ke bapau, syapang ke jengim jongka. Lang motor bakal im kum kalong kemi ke bejulong haki spa senen ke bakan ar hai England. Ke jingnya tu Khynnah syapang ki Khynnah Jyrngam jol ke Woolpit kala penki bat pelengok ki beriu, laki spa senen kenti. SHIBUN ki jingmut Jingtip lawan rak ban batai ya kini ke jing pela syapang kini ki Khynnah Jyrngam. Ke jing bomla jong ki ban bam ki jing bam ki beriu ki cubam hak bersedang. Kektien baya per bat ke jingya tu syapang ke jaka bakiwan kato kat ni ki beriu ki Pyrkhat baka ni ke Khynnah kadai ke jing mentoi ban penpau ke jing wan jong ki beriu na ki jat penriu berim ki bedang bon haka por jong ke juk menor sya kawai ki England ke bedang suyok jing kela hadin baki Norman kila penduk pendam ki karong ba Jyrngam bat kektien baya per kila ban long kidak jik pensyai ya ke jing bom don jing nang jing start kat ba ke jing la jong ke kentai ban rung sya ke jing im batamai ke pen i ke jing la jong kini ke jet benriu bat penrung yeladi hak imlang salang ke batamai hak spa senem ke bakat ar ke England kadai kari ke bejrong bat ke bayar ke jinget thok bat jinget niam hak ke ba SHIBUN ki beriu kinget hak ke jing thau Pyrkhat ki bapala ki els bat ki puri kato kat ni ke jing mut jing teu ki penpau ba kini ki Khynnah kidai ki bali ino dak ki puri kat kum ke jing yato Khynnah jong ki salting
ki jingmut jingtip ki bakam keloid ki punpau baki Khynnah ki lakban wan na kawai ke pertai ani ki lakban long ki jet menriu na syabat pertai di bala syapha ha pertai da ke jing bakala kawai ke jingmut kebayajan ba per ke Jingjia ka punpau baki ne ki Khynnah ki lakban dai ki nong shnong ke Shnong Flemish ki bala wan na kawai ke Shnong bamarjan ke bekerteng ke Forham ke Saint Martin hak ba ki nong Flemish ki juim kani ke lakban batai ba balai ba ketin jo ki Khynnah tim shemla ban soto da ki nong shnong namar ba ki lakban kren ha ke ketin match mat ke Jyrngam jong ke sni jong ki kelakban dai ne ke jingpang hypochromic anemia kebadai ke jingpang balawan ra ne ke jingduna hakabam kebala tip menshua kum chlorosis ne ke green sickness hak ke jingle lunti jong ke history la sakhi SHIBUN ki nuksa ba ki beriu ki donnya ki rongsni ba per kawai ke nuksa kadai ne ke long ying blue fugates keba na Kentucky ki donnya ke jinglong ke ba pala ha ke genetic ke ba kerteng methemoglobinemia ke ba penong ya kasni jong ki ban kelarum sekarom blue kane ke jingpang ke jia nama ke jingbon jong ke methemoglobin ke badai ke jinglong jong ke hemoglobin ba ke ki pelat Haka Shnong ke jingya to hana syapang ki blue fugates ke pedi ba ke jingpang ba pala ki lakban batai syapang kini ba pala ha ki beriu ha ke ba kun ke jingya to Khynnah ke Bashisha halo ki Khynnah ba Jyrngam jong ke Woolpit kadang sa kum ke jing pala lada ki dai ki nong shnong ki bawan na syabar ki nong wan na ki weipat ki perthai ne tang ke Jingjia jong ke jingpang ba pala kane ke jingya to Khynnah jong ki kadang ki im ha ke jingmut Pyrkhat jong ki priu hadu menta tang kini KHUBLEI SHIBUN